jingpynheh jong ka sorkar ïa ka surok na Umshyrpi shaduh Dawki ban pynkylla noh kum kata ka surok four lane lane ka surok kaba la pynïaid saw tylli ki kali synñiaid ha kajuh ka por, i kumba ka wanrah pynban ka jingkulmar kaba jur ha ka sorkar MDA. Ïa ki dak ki shin jong ka jingpynheh ïa kane ka surok la ïohi da ka jingpom bad pynngat ïa ki dieng naduh Banion ter ter haduh Hynñiewmer bad shaduh ki bynta ba don jong ki shipai suiñ hapoh nongbah Shillong. La ïohi ruh ba la pynngat ïa ki dieng kseh kiba heh kiba heh bad kumjuh ruh ïa ki barit kiba don ha baroh arliang jong kane ka surok. Hynrei kyndit kyndit mynta ka sngi, u Myntri Rangbah jong ka jylla u Conrad Sangma, lyngba ka tweet lane ka jingpynpaw jong u ha ka Facebook, u la pynpaw ka jingsngewkhia kaba jur ïa ka jingpynkhyllem ïa kine ki dieng namar ka jingpynheh ïa kane ka surok. U Conrad u la pynpaw ruh ba u la phah pynsangeh noh shuwa ïa ka kompani kaba shna ïa kane ka surok ban pom ïa ki dieng, da kaba ong u sa wad lagi pat ki lad ki lynti. Hynrei kham hadien shiphang pat, u Myntri Rangbah u la pynpaw biang lyngba ki social media ha kaba u la ïathuh ba u la phah ïa ki magistrate bad kumjuh ruh ïa kiwei de ki officer sorkar ban leit peit ïa kane ka jingpom ïa ki dieng, bad u la ong ba ki dieng kiba la thung naduh ki por kiba mynshuwa lane ki jaka kaba itynnad bha hapoh Hynñiewmer ki dang neh kumjuh bad kane ka jingshna ïa ka surok kan ïaid beit kumba la thmu. Hadien sa shiphang arphang pat la ïohi ïa ki dur lyngba ki social media ba u MLA jong ka Mylliem u Bah Hamletson Dohling, uba long ruh u myntri ha ka sorkar MDA, u la hukum ïa ki bor kiba dei peit ïa kaba shna ïa kane ka surok ban sangeh shisyndon ïa ka jingpom noh ïa kine ki dieng namar ka ktah ïa ka mariang. Ha kajuh ka por ki paidbah kylleng jong ka ri ki la pynpaw lyngba ki social media ïa ka jingsngewbynnud ban pom ne pynngat noh ïa ki dieng kiba la thung palat 100 snem ei ei mynshuwa. Kane ka jingshna ïa ka surok ka long ban ïaid lyngba na ka Hynñiewmer, kan rung shapoh Banion bad na Banion kan rung shapoh Mylliem bad kan poi haduh Dawki, kaba long ka surok ïa kaba la shna ïa ka DPR da ka kompani napoh Japan. Hapdeng kine ki kynrum kynram, ka jingpynpaw na u Myntri Rangbah, ka jingpynpaw na u Bah Hamlet uba long myntri ka sorkar jylla, na ka liang jong u myntri ba peit ïa ki kam surok lane u Publi Minister u Bah Prestone Tynsong, u la sngap jar jar bad um shym la pynpaw ei ei. Hynrei ki kot ki sla kiba la ïoh da ka Ri Khasi Channel ki la pynpaw ba ka jingpom ïa ki dieng ka long tang ïa ki dieng kiba rit, kynthup ruh ïa ki dieng soh. Um shym la pynpaw satia ban pom ïa ki dieng kseh kiba heh lane ki dieng kiba la thung palat 100 snem mynshuwa. Kane ka la pynlyngngoh shibun ïa ki paidbah khamtam eh ka jingpynpaw jong u Myntri Rangbah. Bad bun ki kylli hato u Myntri Rangbah uba long nongïalam jong ka sorkar um tip seh ïa kane ka jingshna ïa kane ka surok, bad khamtam eh um tip ba kiba bun ki dieng kseh kiba heh ba heh kin khyllem haba la shna ïa kane ka surok four lane. Nangta shuh shuh ruh kiba bun ki pynpaw kumno u Bah Hamletson Dohling uba long myntri hapoh ka sorkar MDA um tip ba yn pom ïa kine ki dieng haba la pynheh ïa kane ka surok. Lehse kane ka dei tang ka jingsdang jong ka drama hapoh ka sorkar MDA namar ka jingshna ïa kane ka surok, bad khamtam eh ban wanrah ruh ïa ka jingkylluid jong ki paid nongleit nongwan kiban rung sha nongbah Shillong, bad khamtam eh haba kren ïa ka roi ka par hapoh ka jylla.